kum ki kime ki kpa ngatip ba pidon ru ya ka jingkit kle ka ba crown na mta ki khon ki jong phi ba ka jingkit kle ba ka jing don kam ka ba don kam na ka mta ki khon ka long be tang ka ne ka wei bom tan mta ki khon wat ya la dir hi pidon kam ya ka ta ba ka ta ka long pidon kam ya ka jing bam ubreu dan kam ya ka ta ka jankop ba ubreu dan kam ru ya ka ta ka jakare food, clothing and shelter. Lightly gini digi eke ba ubreu dan kam haga jingim ga jangu. Klem kini ubreu unda jinjar unda sosat ba ula ban. Jot kata ka jingim ga jangu. Klem ka ba ula ban yap. Klem ka jankop ula ban leran. Klem kata ka jakari ulong ken. Ubasya ya kata ka slap ubasya kata ki eryong erlang thari ba ubreu ula ro ban yap ken. Tadeng ta gidan gini gilai teli gi eke gi badan kam haga jingim ga jang ubreu. Ba kini gilai teli gi long gi eke ru ki ba ubreu dan kam wat hakata ka ba kenjaman sim ru. Manga sngo ani ka por ka bamenta kum ki kimi ki pa fi da le shitom ba fi da tre shitom ban pen biang ni lagi jong ki khon ki jong fi ban ai ka bam ga di eki halaga sngi ba fin ai ka ta ka jan kop yaki ba fin ai ka ta ka jan phong yaki ba kum ju ru pindan ya ka ta ka yeng ka ba fin yo ban pen ri yaki kan. Henry ka jingkeli ka ni ka sngi ka long fidan em shisha ka jingbam fidan shisha em ka jan kop fidan shisha em ya ka jakari namar khlem kini ki lightly ke ka jingim ka jongfi nga ong ye phi fin sayap ubriu unamla ban em khlem ka bam bagade ka ta nga nget kom karkom ka jongi ka long be masun king ilai di sha sa shipang ilai bam ja badin tangi di sha sngi ngi bam jamiet badon ki babam hadu sansin dan riu sin chi sngi ru namar kamet ka don kam ya ka bam bat klem ka bam ubriu unyap badeng ta ngi don kam ya ki jingbam ki batei ka met ka jongi ba kan pen kedang ingi ba kan ai bor ingi bangila banim tadeng ta ha ka ba kenjaman sim ru ubriu udan kam ya ka jingbam naga menta ka men sim ka jongu bam dan ka jingbam ka bala bantei tang don ki jingbam ki batei ba don ki jingbam ru ki bamtei la phi bam ke jingbam khoi ni klem ka ja phiniap la phi shudi ru ya ka kiat klem ka phiniap but la phi bam la se phi di do secret na ne phi bam tang do kwai nganget phiniap bun ki babam tang do alumuri kita ki yo jingpang ki babam tang do chau ni ki babam tang do momo la ki babam tang da ki jingbam kai la se ki chips ni kitai utau bri hoi kini ki jingbam mi kita ru andrei kamla bantei pen ban kan pen men sao ken ya kamet jong tau bri bagade kata hagani ka sngi ka kwa ban kan ni fi ta ka jingbam ka ba shisha kinan shibun ki jingbam mi ka bangi bam lani ka ta ka jingbam ka bangi pediang haga ta ka men sim ka jongi andrei ka jingkali ka long ni ka sngi hato ka ta ka jingbam ka dei shisha na em ka batei ya ka met ka jong phi kidan shibun ki jingbam mi ka bingyo ki jingsneng na ki breu nane ki jingikai na ki breu nane ki jingpynpaw na ki breu ka ba let's say kamdan jingtho ru ya ka ba kum kata kadai bola shu hiar pateng la pateng dagi khana puris kam da ka bangi le shu sngo bala don ba ong ngi kum ta ba teng teng ngi shim seriously ya kita klem da don ka jingpen tikna klem da don ka jingpen shisha balada ngi em magani ka prathai kidan shibun ki ba jingmot ngi de kum tai ki bahikai de kumni kum tai ngakwa banong ifi lada phi pediang ya kita ki jingbam lada phi pediang ya ka bakum kata phi pediang ya ki jingbam ki bamtei lese kum kita ki chips lene kum kita ki alumuri lene tam kita ki jingbam ba shubam se dang da kita klem da bam ya ka bashisha lane la phi di ya ka dut ro ka dut chinsha ka dei ka bahan re lada ka dut la khle da ka tadeng ta lada ukhlung udi ya ka bakum kata unda penhiar bat unda shitom ba ula ban yap ro tadeng ta ngi haban yo ke jingbam ka batei ke jingbam ka babha ba ke jingbam ka babha tam na ka banta jong khulung ka david ka dut jong ka kme wa ban bun na ka kme ba unyo ya kata ka dut ka bala ban pensan yu ka bala ban a jingim bala ban a jing klan yu tadeng ta ka dei ka dut jong ka kme ka bamdan jing khle bat ka no ka chemical ne ka no ka jing khle le se ka da ka le ne de ki wei pat ki powder ka kme ka ai ya ka dut ka badai deng ta ki doktor ki ong breast milk is the best for the baby banga snau ga ni ka sngi ka bamenta mdan da ka wei pat ka jingbam ka bahatam na ka banta ka jim ka jongfi lat na ka ni ka khtien ka jong play ka ni ka khtien jong play ka bami na ka shadam ka jong play ka bami na ka donut ka jong o bala da fi jit na ka ni fi di na ka ni nga nget
fin ndai da ka weipat na lor ka ni di ya gani ka tien ka kwam nong fi bam ya gani ka tien ka jong blai ngi pen snow hang ni na ka sngi na ka por pala da phim ko ngo ya ne ka tien la da phim bam ne ka tien pila ban man ta gani ka prthei han rei ngati ka nai gani ka bam jukut ka jong fi kan long ka bayap ka jing ka jong fi kan don ka ha ka jing ma ba ta mir jong ka jing yap pediang ni ka tien kan ni ka bami na ka shadam ka jong blai kan ni ka tien ka babel ka ong la fi pule Timothi ka nong ka ba lai ka khot khan reu ko ong bagani ka tien ka dei ka bala pun sle do man sim ba khoi kani ka tien ka dei ka bala pun chat board do man sim ba khoi kani ka tien hi ka ba wan no blai ka dei ka bala pun sle ong ka tien ka jong blai ngi pule ka ong ba jing tho ba ro ka long ka bala persat man sim do blai kini ki jing tho ki dei ka bala persat do blai ta ka ba men toy ka ji kai ka jing snang ka Jingpynpaw ka Jingpynpaw ha ka hok Kenang bo bri ublei unyo long janai ha bala pendap biang i usha ke jingle babha baro. Tadeng tang kwa banong ifi ka ne de ka tien ka bala persat no ublei. Haba ublei u persat kamut dan jing ha ka ne ka tien. Kumbol la persat ha ki tlu kumut jong ubreu bo breu la long u jing tau bo ublei ru persat ha ka ne ka tien yau men sim jong o bad ha bangi pediang ya ka ne ka tien ha ka jing ka jongi ngiyo ya kata ken ka jing jong ublei. Namar la persat da umen sim jong blai tadeng ta bangi ko ngo i kani ka tien ka hikai lut ingin dong sedong kani ka tien ka snang ingi ka penbet ingi ka penmelin ingi syakata ka hok kenang bang nyo long ken ki breu ki bajanai hakmat jong blai la dangim da kani ka tien ka bamut ingi long ki breu ki baduna ngin long bi ki breu ken kita ki badon ken ka pop ha ka jing ka jongi kani ka tien ka pen kho je pi kani ka tien ka ai bor fi ka tien ka jong blai ka long ka ba ka long ka ba don bor ong ka tien ka jong blai ka ba khamnap ya ka no ka wai lam arling serti ka tien ka jong blai Hebru nong ka ba saud khot khat ar ka ong ye ka ta ba kani ka tien ka hikai yangi ban peni tho ingi ka ba shisha na ka bam shisha wala da ka de ka ba jliu tamru ya ka ba ngim la ban song thu shu da ka jingmut breu ka jongi da ka tien ka pen shai la ka dei ne kam dei la ka dei ka ba shulam ler ne ka dei ka jing shisha tadeng ta kadangam shadow istaki mat hadu ki clench ing ka papanya khlat ya ka ta ka jing bat ka mensim ya ka bangim la ban sngu shu da ka jingmut breu da ka ne ka tien ka jong blai ka pen shai ya ka ta ka donut ka jongi ka pen shai ya ka jing ka jongi namar ka ne ka tien ka dei ka ba ai jing shai ngi tadeng ta ne ka tien ka bishare ka jingmut wa de ka ta ka jing thmu jo ka donut ka ne ka tien ka penyat bet ya pi tadeng ta lem dangi don ya ka ne ka tien ka jong blai fila ban ra gi kot gi jong fil ne fila ban don da ki ji kai gi jong fi la da kam dei na ka ne ka tien ka jong blai lem da ka ta ka jinget ka jong fi kam dei na ka ne ka tien ka jong blai la da kam dei na ka ne sapet man ta fila ban lei ne sapet aga sngi ka ba fi dukut men sim sapet aga sngi ka ba dukut men sim mano ban wan shao ya fi pin poi je ai ka ne ka tien ka jong blai ka dei tang ka ne ka bala ban ai fi ka jing ka jing suk kablaban ai fi ken ya kata ka jinkmen ka babam jikot lemda fila pen shong Nongkhryiem mila de ha ne ka tien lemda fila pediang ini ka tien lemda fidi ini ka tien ban ngai ban ko ngo ini ka tien pila yap ba ka jingyap jong fi kan long ka bashisha ubreu dan kam ya ka jingbam ubreu dan kam ini ka tien ka jong blai ba uni ka tien udeu Jesus Christ udeu Jesus kan ka tien ka de hu Jesus tapi pediang yu Jesus kan yap ubreu dan kam sa ka jankop kai ka jankop ubreu baro ulong ubaleng khot la khaleng khot yu lai leng khot ro kumbagi juang kata ka de ha ka do reha ka men sim ro na kwa banong ifi ublei shimlak pen khaleng khot yu adam ublei pen kop yu da ka buram ga jong o kadon ka buram blei ka ba kop yu adam Henry hadin bo adam la le pop ula leng khot ka pop ka pen leng khot yu breu ka pop ka pen le ran yu breu hadin bo adam la le pop yu blai ula ri ha kita kidien namar usngau thu ila di ba ula leng khot tadeng tang kwa banong ifi ka ne ka sngi ka bamenta la da fim yo e ka jankop ka jong Jesus Christ la da fim kop yu Christ ka jing ka jong fi pin sa ha ka jing le ran Pinyang kumno ha ka sngi jing bishar klem ka buram ka jong blai Pinyang kumno ha ka sngi jing bishar klem ka ne ka jankop ka ba utrai ukwa ban a hefi ka khin jum blai ke thu ingi no Matthew long ba ar pu ar ka ne ka khot
kaba nengkong ter kaya thu ingi balakot igi briu syakata ka jingkawai badha bakin rung syakata ka jingkawai uni utrai u air gu adia kata ka Jacob ye kata ki briu ki bawan syaka jingkawai Henry ladon utau briu barung ka ni jingkawai u klem kain snap ya kata ka jingtarwa u klem kain snap ya kata ka Jacob ya ka bala ahe u urung la ka rung kumta syakata ka jingkawai baru Jisu ye thu ingi dekat bakat wei kong habaus i mulawan hapo tiban jingo igi bai syong bam ulai i hang tayu briu bam shimla kup ya ka jan ka jingkawai syong kurim Bola ang hau kolok kumno bamela wan hapo hang ni klem ka jan ke jingkawai syong kurim ti nang ong shikentin ru anda kum tau daus ie mula ong hagita gi syakri to ko makti bat kejat to ra to bret rui syakata ka badum ka bakam jingai ti on long ka balinyar bat ka badat bniat nabai bon kilong bela khot nrei khndiat ki bela jiet kwa mnong fi uni ubriu klamdan ya ta ka Jacob jong ka jingkawai syong kurim la terwai dau trai jong kata ka jingkawai hinre tre ban phong aku abanong fi la da film kup yu kres sa ka jing im ka jong fi pinom la ban rung sya kata ka jingkawai pinom la ban rung sya kata ka beneng Jisu ang ayang ka jingkang bangatit la uno ple ka jingkang anyo ay kawai bat ma un ya kawai bat nga la da pi pimdon ya kata ka Jacob aga jingkawai la da film pediang ya Jesus Christ pin yo le ran ya kata ka sungi jong ka jingkawai padeng ta kting jong blai ke thu ingi bau priu udan ya kata ka Jacob ka bathar hao ne fi puli ka Salm laipo ka dekat kat wei ka ong bau priu kup ya kata ka Jacob ka bathar kata ka Jacob ka bakan baru priu angan lot no ya ta ki jan kan ki jong fi ngan pen kup ya fi da ka Jacob jong ka Jingpynpaw o trai kwa an pen kup ya fi dan apring jong fi ka ni ka sngi umta ka jingim ka jong fi ka kan pala fi kup ya kata ka Jacob ka bathar ka Jacob ka bakan ka Jacob ka ba penling ai fi ka ba pen wit ya fi Pim sungo suk ka mensim pim sungo suk ka jingmut ka jong fi tiar film nang fi shong film nan margani ka jan ka ba pipikop ka dei ka ba thar ken o trai kwa ban lot no eta ka jan ka jong fi un ai ka jan kop ka ba thamai ya ka jan kop jong ka Jingpynpaw u kon sorong orya hadin bulan pai sha yeng u kpau lo ai u ka jan kop ka ba thamai ba pi le si pila jangai no blai fi klam nget ro ha u pila pet na u pila sakma ka jim ka jong fi ba la ba pi wan Show blay hagan ka sngi ka bamanta. Lal piwan man pediang yu Jisu ko munong penem. U Jisu un ai fi ta ka Jacob ka jong o. Ya ka Jacob jong ka Jingpynpaw. But un pen kup yu fi ru da ka Jacob jong ka jingero. Un pen kup yu fi da ka Jacob jong ka hok. Ka Jacob jong ka Jingpynpaw. But ngangai wan show Jisu. Pediang yu pin yo ya ka Jacob ka bathamai. Fin kup ya ka dur ka jong u blay sundan. Ka thin ka jong blay ka ong na Galatian nong balai arpun yo ka ong. Kat kita kibla pen baptis au Chris kila kup ken yau Chris filan kam ya ka Jacob ka jong Chris ba fin lat na ka leran ha ka sngi jong ka jing bishar ringa sngo ka ni ka sngi don bon na preng jong fi filong ling khot ya khamat jong blai utra Ukraine ru ya ka ni ka balang halo de ka yawang na ba paong nga ka bariu baha ngalapen man spa tingam don ka jingkerdo ARM ba pam tip ma pahi le palong ka ba lanot khop ka ba jinjar sat ba ka ba duk ba ka ba matla ba ka ba ling khot ka jingle ka jungi teng isngo kumbala biang ngut ngele ka bahatam ngimut le penman spa ngim dan jikerdo ngut ngi biang na dong sedong reu trai ong pham tip ma phai falong ka bakalanot ka bajinjar sat ka badok ka matla ba ka balengkhot u trai kwa ban pen kop ye fi ka ta ka jinglang khot ba fin lait na ta ka jingle rai u trai kwa ban ai fi ta ka jan kop ka jong o ban nga nge u trai ka khu ye fi ka ni ka sngi ka momenta ba la fi la yo ni ka jan kop ka jong trai ka Jacob jong ka Jingpynpaw ka jing susi ka la ban ka jing im fi hindra ka jing susi ka nam la ban kta fi la fi la yo ka Jacob jong ka Jingpynpaw ka num dan shu ka ta ka Jingpynpaw ka jing im ka jong fi na mar fi la yo kop ye ka Jacob jong ka Jingpynpaw la fi la yo ban kop ye ka Jacob jong ka hok pin sngo thu ye ka ne ka wei bo trai la sat ye fi u trai la pen khot ye fi bo u trai ken u la pen long ye fi ken kita ki ba hok Ephesus no ba saw ka da khot ka ba ar saw ka ongom ne ka tin ka jong blai ba pin kop yo breu ba thamai yo ba la pen long ha ka dur u blai ha ka hok ka jing khot bat ka jing shisha la filakup yu Jesus Christ filakup yu tau breu batmai ubala pelong ha ka dur ublehi ha ka hok ka jing khot bat ha ka jing shisha tadeng ta khlemu Jesus Christ ka jing im ka jong fi kan long ka jing im ka bale no ai ka jing im ka ba ling khot ka jing im ka ba thar ka ba shitam ka ba jinjar ka ba so sat ka jing im ka bale no ai ka ba lanot ka ba matla ka ba ling khot tengi don kam ya ka bam ngalong fi ka de kan kam tin ka jong play
Kabaan donkam ke Jingkup ni donkam menkup ya ke Jingkup jong ke buram ke Jingkup jong ke Jingpynpaw ke Jingkup jong ke Jingpynpaw ke Jingkup jong ke hak bat ke Jingkup jong ke Jing yaro yo blai ke Jing mani ke Jing yaro try kwa pinyo ke ta ke Jingkup bat sakabalai pidon kamru ya ke shelter lada pimdon ya kata ka ying sa la pimdon ya kata ka bandai fi no slap ka bandai fi no pria ka bandai fi na ke Jing shit jong ke sengi ke Jing pelang ke jong fi barok ka long len ai filak bendon ka pisa filak bendon ki jan kinap ki baram dor filak bendon ki ki baram dor ke ying ke jong fi lada kamdon ke ying lada la slap kata barok kan pulam no kata barok kan no lani lada kamdon ke jingka unong tu uan ba utu baru luti no pi pelang ba lesi filak tep ba ha kata kesenduk ke jong fi lada mdon kata ke ying ka balak khang tala na ke ying kabayada ya fi kana mentoy findon ni ki barok ke jing em ke jong fi findon ni ka spa findon ni ka nam findon ni ka buram lada findon ni ka jingka lada fimri how Jesus Christ kata ka nam ka spa ke jong fi kata ka buram ke jong fi ba kata ka jinget ke jong fi barok ka long len ai lada fimdon how Christ wa adam hadin bulale populari hadin jong kita ki ding ba lada fimri hadin jong ka ding phna lada fimri how Jesus Christ pin leno ai kata ke barok ka bafifidan baru trai ulong ga jakari ke jong fi ka sam kan dai puai ke khat banin kong ga ong utau bu shong ga jakari jong bakli tam unyo ye ne hapo ke jingka jong utau bodan bor barok kum tanga ong shapang utrai ulong ga jakari jonga bat ka kut jonga u blai ha banga shania lada phimri ha u lada phim shong hapo jong u uslap kal air ke jing shlai kin penjat no kita ki jingdan jing em je fi baro unong tu unwan da ka basuk ba ung tu ya kita ki jingdan jing em ke jong fi baro namar ka tin ke jong blai ka ba unong tu uwan am tang ba un tu soitan uwan am tang ba un tu ndrei ba un pen yap sendan ba un pen jat sendan de fi talada pidan ha ka jingka lada fidan ha ka jingka ka jong trai pinyo ken ya kata ka jing laj em kumba adam hoi la le pop hoi upersyang banri au tau ding ban yada kita ke jing lengkhoi ke jong u kalong ya fi banri ke hau Jesus Christ ba fin ka kita ke jing lengkhoi ke jong fi komba unowa uladan hapo jong kata ke yingling ulari ha kata ke yingling ulayo im na kata ke jing penjat ka banwan bat mapiru pin light la da filari au Jesus Christ u belong ke yingling jong fi kan kum ha ka por unowa hoi ha ka por nowa la penjat ika pertai da ka henre ha ka jingwan ka jong jisu on penjat ini ka pertai da ka ding ta shano fin lan la da fim ri how Jesus Christ mau long ka ta ka kut ka baskam ka jakari ka bayaine ri how jisu ko paralok nga kwa banong ifi ka mentoy ifi ba findon ni ka spa ka nam ka buram findon ni kita ki aka lemda filari how Jesus Christ utrang ker khu ifi ka ni ka sngi ka bamenta food clothing and shelter kabam kata ka Jingkup bat kata ka jakari la fimdan ye kani ka bolong Jesus Christ kala nai ke jing em ke jong fi hagani ka singi kwa banong ye fi bo trai kwa ban ai fi ya kata ka jingbam kani ka ktien pendap ye fi pediang ye ni ka ktien kwa ban ai fi ta ka Jingkup shimno eka kup no ba fin lat na ka jing le ran ha kata ka sngi jong ka jing bishar kup you Christ ha ka jing em ke jong fi ba to ri ru ha u kan ba pinyo kan ya ka Jingpynpaw ba pinlat na ka Jingpynjat utrain kor khu ye fi shimi ne ka Khubor ba kan long very serious ye fi namar bu trai la janwan ka sngi ka jong u ka la jan wanum khen sting ye kata la da utrai wan pin jubab kum no ba lesi ka jing im ka jong fi ru ka la ban kut no man ta ka sngi ru mano ba la ban batai mnan batip yo fi sngo khadu ini ka Khubor ga ni ka sngi wanum shim sting ye ka wanum khen ye ka bagadai ka bathala utrai ukraini fi ka ni ka sngi ka bamenta ukwa ban penem mi fi ukwa ban le gi kamba ha ga jim fi ngi kwa ban dwai ka ni ka sngi ka bamenta nam ta jong fi trai ni ka por nga wan ban dwai ban ai ngo imen Khubor trai me pen sngo ni ki khon ki jong me ka ni ka Khubor trai ka long ka ba don kam namar trai ki ni ki khon ki don kam ye ka bam ka belong ka ktien ka jong me ka bam jan ka bam dan ka no ka jing khle ba ki ni jong ni ka perthai ka ktien ka ban ai jing em ni ki khon hoi trai ma ai ru ini ka Jingkup ko trai ka ni ka sngi ban lat na ka jing le ran na ka sngi ka jing bishar pen kup me ko trai ki da ka Jingkup jong ka hak pen kup igi ko trai da ka Jingkup jong ka Jingpynpaw pen kup igi ko trai da ka Jingkup jong ka jing ro
but try man pen kup iki taka jan kup jong ka hok ka jong me ablay but try bekin amlong ki balang khot ablay but try ngada duai ko konrat I bekin ri hame ko try I bekin shong hame ko try kin don hapo jome ko try namar me long me ko try taka jakari jongki kumba ka long ka yingling ka jong noa ka bala pen em you noa chi su ma long me ka taka yingling ban pen em yakini ki breu ko try kini ki khon ki jong me try what I bekin long ma ka por jong noa bekila kan taj ban rung ka yingling kila shujat baki shuliap try me man bako ka men sim kan jat no Ray babaro bat bikin poi siya kata jingkala ka bamot bikin rong hame ko tra Jesu mga duay nga danget aga digasngi tra gini ki khon kin rong kinom pen shu ela ka rendang ka jongki kinom pen shu ela jong ka donut ka jongki ray kin rong ngada te ngada khom bor jingdom ki bor baman ki bor ki Jingpynpaw baro kin lat kita baro bikin ki khon kin wan siya me ko tra mdan kano ka Nongkhryiem try ka ba shisha mdan kano ka jing shisha ro lat na ka ktien ka jame ka ba yaine bat ka ba em hado menta markalami na me nagasintor ka jame try ublay uba bam jikot bagane ka ktien ka long bam jikot ta try ka yaine try nga aingo eme habaki don nga ka ktien ka ba yaine ki yo ta try bakin yo ita ka jing ka ba bam jikot kin yaine hado bam jikot ngasungo try me krani ki khon ngasungo try ki priang yeme adwai nga ka khoi ki ko try we pi we bami it palat ki ta try hagar teng jong Jesu amen amen aingo I try fi asungo ka Khubor but if you don't show iki jingkali pila ban phone again iki number if you don't come jing dwai pila ban phone again iki number ne pila ban wan shagane ka presenter jongka Potternet hang ne open Nongthymmai Nongkhryiem ngidon hang ne nado ka sngi baar sngi balang si palai ding si sa jan ngidon hang ne bat bania dwai bat fi bania slok bat fi utran kerku ye fi ka office ka plan do khat wei ba je men step hado en rewe je en rusteng jan mi utran kerku fi kublai shibon amen